This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ha kajing beteng jong ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ban kendang ya kinong IY kali private ha ka khat nyu terik ujeliu ar hajar arpusan ka seng kala yo ban bat sai ka we kali shimet ka badon ya registration number AS not iwe FP iwe nyu kat ba kadang penhiar ya ki passenger ki ban Nagpur ha parking lot ka badon ha persya ka State Bank of India Police Bazaar. Kajing yo bat kaseng kadai hadin kajing yo lat ban keli na ki passenger ki bawan lingba kate ka kali bat artli ki kali Torres na Assam ki badon ya registration number AS not iwe SC San pra Rio bat AS not iwe SC iwe R pra Sao. Haba Ïathuh kila ong ba kila wan da ka jingpen bet ka agency ka ba kem Ïathuh berteng bat ban syupet kerat no na kate ka jaka. Na kajing le ki passenger ka seng kala ong baki snuthu yala kajing bakla ban wan da ka kali shimet kumta kim nut apshu hakate ka jaka. Kam hadin ka seng kala pantip syaki buat pulit ban penlong ya kajing tokit bakamnya bat ban yalam ya kate ka kali syatanat ka Sardar Police Station. Kiwan kali dah kawai ke private dah atli ki komersial takan ngebat ya tu ke private takan tapi kali no kali ki senjakan mak senjak kemde ki ba na Assam de mana ba dah dikyong no kamu kemat ya le sang sara kan akin kiwan hang nai kiwan kawai ke private atli komersial jadi nang tong ikli ki ong bengiwan Nagpur kaya ngong mano ba arrange kali pi ki ong arrange agency ang to hingi pentip sa association la phone pulit la wan daw la ra itu kuwais tanan ki to pasendar kim tre ki ong imtip ring la arrange agency ki krat kim tre heraban ni tre mar ki la snga thu ba ki la lej da ke private haba ki lej lai kali ke ci atli ke commercial we private ki la snga thu ba ki la bakla Haba thin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya